Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini long ki khubor bam da kasni. Ka jinja kabalajia office jong kabar association hashilong. Kala pelong ni kibor sinshar bagi nong tray ban pengkut no ya kajaka haga arhun riu terek unai tu. Kading kabalajia hakasni baladem kalakta iki kot kisla bagi tiar office ndoi option dan ki bangun saw hagani ki jinja. Ki pulit nalor ki nong tray jong ka fire and emergency services kilawan mar bantem ya kading hagapor kababiang. Barkam hadin kila tray shitam ban pengkut bat penbet penbiang ya kajaka. Ka jing pengkut kalong ban penkre ya kabar association bakana ban tengbiang ya kajing tray kam jong ka hagisni banwan. Karkum kekerwo kadau jong keding kadang sa kajing tokit jong kibor badai pen kabar association kal ai kublai kibor sinshar bagi nong tray kam kiblai rap ban penbet no mador ya kadai kajingja. Nada, ¿eh?